Hadien ka jingïoh jingujor na ka Kong Teldaris Nongbri ba ka la shah weng kam jubor da u head teacher jong ka skul Lait Nongkseh LP School, u Bah Forfesta Shylla, ka seng Hynñiewtrep Youth Council Sohiong Circle, mynta ka sngi ka 7 tarik u Jymmang, ka la leit ban ïakynduh ïa u SDSEO jong ka East Khasi Hills ban pan jingshai bad ruh ban dawa thungkam biang ïa ka Kong Teldaris Nongbri. Hadien ka jingïakynduh bad u SDSEO, na ka liang ka seng, haba kren sha ki lad pathai khubor, ka la ong ba ïa ka Kong Teldaris Nongbri la dep ban thungkam da ka Managing Committee jong ka Lait Nongkseh LP School bad ka la sdang ïa ka kam hikai naduh ka 15 tarik u Rymphang 2016, hynrei la shah weng noh na ka kam ha ka 3 tarik u Jymmang 2024. Shuh shuh katkum ka jingong ka seng, nalor ba ka shah weng kam bad ïa ka tulop jong ka la jan 9 snem, na ka liang ka skul kam shym la siew. Ka jingïakynduh jong ka seng ïa u SDSEO ka dei ban pan jingshai halor ka jingshah weng kam jong ka. Shuh shuh na ka liang ka seng, ka la ong ba na ka liang kan sa khot show cause notice ïa u head teacher jong katei ka skul. Kane ka kam kaba ngi na liang HYC Sohiong Circle ngi la ïoh ïa ka jingujor na ka Kong Teldaris Nongbri halor ka jingshah weng kam ka jong ka. Te ngi na liang HYC Sohiong Circle ngi la wan mynta ban ïakynduh ïa u SDSEO halor ka kam ba la shah weng noh ïa ka Teldaris Nongbri. Bad ngi la pan jingpynshai ruh na u ha kaba ïadei bad ka jingweng kam. Bad hangne ka por mynta ngi don ïa ka jingdawa ha khmat jong u lai tylli. Kata kaba nyngkong ba ngi dawa ba dei ban thungkam biang ïa i Kong Teldaris Nongbri kum i nonghikai jong ka Lait Nongkseh LP School. Kaba ar ka long ka jingdawa ban pynshitom ïa u Professor Shylla, uba dei u Com Secretary jong katei ka skul Lait Nongkseh LP School. Bad kaba lai ka long ba ngi pan jingpynshai halor ka jingshah weng kam ïa i Kong Teldaris Nongbri. Te katkum ka jingtip jong ka seng, kaba na ka liang i Kong Teldaris Nongbri i la pyntip sha ngi ka seng ba ka don kata ka jingbym ïoh tulop ka jong i naduh 15 tarik 2016, bnai ba ar, ba i la leit ban hikai ha katei ka skul, ba la recommend ruh da ka MC jong katei ka Lait Nongkseh LP School. Te naduh katei ka snem haduh kat mynta ki sngi, haduh kine ki sngi 2024, te na ka liang jong i i khlem ïoh ei ei ïa ka jingsiew pat shi tyngka ruh. Te ha kane ka bynta na ka liang jong ngi ka seng ngi sngewdap da ka mynsiem kaba sngewkhia, khamtam i dei i riewkynthei, bad ha kajuh ka por ruh ka la don ka jingdawa pisa na utei u head teacher jong katei ka skul haduh 50,000 tyngka. Kata kaba long ba u dawa kitei ki pisa, ka daw ka long ba u ong ba nga pynbit pynbiang ïa ki kot ki sla ba ngan ïoh ban pynrung ïa phi kum i nonghikai. Te ha ka jinglong kum i riewkynthei, i la ai kata ka pisa, hynrei i ai 10,000. Te kata ka 10,000 i la ai sha u, bad kata ka kam pat ka la shu sah hangta. Te na ka liang jong ngi, ngi buh ka jingdawa ba ha kaba ïadei bad kitei ki pisa, na ka liang ka office jong u SDSEO u dei ban shim action, bad u dei ruh utei ka tulop jong utei u Professor Shylla ba u dei naduh ka snem na ka liang jong i, i khlem pat ïoh kano kano ka jingsiew wat shi tyngka ruh. Te haduh kine ki sngi hi, wat ki kam ki jam ha ïing ha sem i shu ai bylla ïa ki briew, namar ba ka jingkwah ka jong i ka long ba in ïoh ïa kane ka kam. Na kata ka daw i ïa shah shitom. Te hynrei kat haduh ki sngi i ba sa tip mynta ba ma i i la shah weng noh na ka kam hikai. Kamai kane jinghikai jong ki naduh 9 snem ka long ba i khlem ïoh jingtip ba i la shah weng na kam naduh 2016. Oh, i khlem ïoh jingtip. Namar ba na ka liang jong i kumba nga ong mynne ba i shu shah niah beit ïa u head teacher ba un pynbiang ma u ïa ki kot ki sla bad kawei ruh ma u u khlem la shah ïa i ba in leit ban pan jingpynshai na ka office. U la khang pyrshah ïa i bad u ong ba ka la biang ngan leit tang ma nga. Te dei halor kata ba ma i ruh khamtam ki dei shi ïing shi sem te i la shah niah kane u. Hynrei mynta ka long kumne, ka buh ka jinglyngngoh ïa i. Te mynta ha kane ka por ngi kwah ba ma i in ïoh ïa kaei kaei kaba dei ban ïoh. U Professor Shylla. Bnai ba ar 2016 i join ban sdang ban hikai te skul. Ka mut naduh ba sdang haduh mynta i pat ïoh tulop. Haduh mynta i khlem pat ïoh tulop. Ka mut i khlem ïoh hi ban join ruh la long beit ba. I la join. Khyndiat. Naduh 16 tarik, naduh 15 tarik February 2016, ïa i la recommend da ka MC jong kata ka skul ba in long kum ita i teacher representative, teacher assistant. Te halor kata, te na ka liang jong i i la hikai ïa kata ka skul naduh kata ka tarik tad haduh mynta 2024, ba i sa tip ïa lade ba im pat don ha kata ka kam ban hikai ïa kata ka skul. I shim subject aïu ne i nonghikai? I nonghikai te ki don tang ar ngut ha kata ka skul. Halor kata ka nongrim, ka jingshah weng kam jong i hi, haduh kine ki sngi i dang shu tip mynta ha une u snem 2024. Te baroh shi katta hi i khlem shym la tip ïa kata namar ba ka jingthok ka jong u ïa i ka long shibun palat. Namar ba ma u u ong ba ngan pynbiang ma nga kot ki sla, phi nai leit, ngan leit beit tang ma nga. Te ha jinglong tlot khamtam i ruh kynthei i long gop ha kum kata ka jingkren ka jong u. Te mo naduh snem aïu kata la i? Naduh 2016 kat haduh mynta 2024. Te i sa ïoh jingtip ïa lade ba i la shah weng na kam nonghikai. Ka mut 2016 khlem leit hikai? Ha ka naduh 2016 te i la leit ban hikai beit. Man ka sngi, Ba jingtip ba ïa lade im pat long, im pat rung ka kyrteng kum i nonghikai. Te tad haduh mynta ka sngi, tad haduh une u snem 2024, i sa ïoh bad i sa tip ïa lade ba im pat don ha kata ka kyrteng kum i nonghikai. Ha kaba ïadei bad kata ka 50,000 i la dep. Ha kaba ïadei bad ka 50,000, na ka liang jong u, na ka liang jong i, i ai 10,000. Te kata ka 10,000 kat haduh mynta ruh, na ka liang jong u um pat don ei ban ong ban siew. Te na ka liang jong ngi hi ngi siew. Ha kaba ïadei bad kata, na ka liang jong ngi ngi buh ka jingdawa ba dei ban pynshitom ïa u. Namar ba ban dawa pisa khamtam na ki riew kynthei, ban shu thok khamtam na ki riew kynthei ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang. Une u ba dawa pisa phi ong dei uei? Uei? U dawa pisa? Une u dei u head teacher jong ka skul, Laitnongkseh LP School. Mula ban ïa katu ka bai bylla ka jong i. Te ha kaba ïadei bad ka jingkren jong u ba u ong ba im biang kita ki kot ki sla ba ym lah ban rung kum kam nonghikai. Hynrei naduh utei snem kaba ma i i leit ban join, ym pat donkam ïa kata ka MTET kaba ma i ym pat lah ban pyndep. Hynrei ha katei ki por la donkam ïa katei ka D.El.Ed. Te ka D.El.Ed i Kong Teleris i la dep ban pyndep ha u snem, 9 tarik bnai ba 3 2020, i la dep ban pyndep ïa katei ka training. Te kumba ngi tip haba ngi leit ïa katei ka training, kino kino ki nonghikai ki dei ba don ha ka service. In service ki nonghikai ki lah ban leit ban pyndep ïa katei ka training. Te hangne ngi sngewthuh shai ba i Kong Teleris i dei i nonghikai iba la thung da ka MC. Te kumjuh ruh katkum katei kaba na ka liang jong u u la ai ruh ka NOC ha kaba ïadei bad katei ka jingleit training ïa katei ka Meghalaya Teacher Eligibility Test. Te na ka liang jong u u la ai ka NOC bad u la sign ruh ma u ha katei ka NOC. Dei ka por mynta ngi sngew ban ong ba na ka liang office ka dei ban shim khia ïa kane bad na ka liang u SD SEO ruh u la ai ka assurance ïa ngi ba haba ïadei bad kane ka kam na ka liang jong u un sa shim khia ban pynsngew sha ki bor ba halor bad un sa shim khia ruh ban leit ban show cause ïa utei u head teacher bad ban ïaid ïa kita ki lynti bad kumno ban lah ban ïarap ha kaba ïadei bad kane ka kam jong i Teleris Nongbri. Te halor kata na ka liang ka office ka dei ban pynshitom ïa utei u briew uba don bynta ha ka kam ban dawa pisa khamtam ïa ka riew kynthei. Te lada na ka liang ka office kam lah ban pynshitom ïa utei u briew, na ka liang jong ngi ka seng ngi sa shim da kiwei pat ki sienjam pyrshah ïa u.